kane ka jingjia kaba la jia ha kine khyndiat sngi hangne hapoh jylla jong ngi, ha kaba ki dkhot jong ka seng FKJGP kumba katto katne ngut ki la lynshop naphang ïa ki briew hapoh sor Shillong bad khamtam ïa ki bar jylla. Kane ka khubor ka la saphriang mynta ha kylleng sawdong jong ka ri India. Kaba sngewsih kthang halor jong kane ka jingjia kam dei ba shah shoh ki dkhar ha ki Khasi, hynrei ka dei ba phriang kane ka khubor ha kylleng sawdong jong ka ri India. Kane ka dei ka dur lane ka jingshisha halor jong ka ri India, ha kaba ki heh paid ki ïoh ban ïuh ruit ïa ki rit paid, bad kumta ka sa pynlong ruh ba ki heh paid, ynda jia ei ei ki heh paid ka phriang ha kylleng sawdong jong ka ri India, ba ynda la jia ei ei pat ïa ki rit paid ym don ba bna lane ym phriang ei ei ha kylleng sawdong jong ka ri India. Bad kumta uwei u MLA jong ka constituency Patharkandi kaba dei hapoh kata ka district Karimganj kaba dei hapoh jylla Assam, bad ki report ruh ki ïathuh ba kata ka district Karimganj ka dei ka pathway lane ka lynti kaba ki khar Bangladesh ki ïoh rung bha shapoh ka ri India bad sa saphriang pat ha ki jylla bapher bapher hangne hapoh North East India jong ngi. Une u MLA uba la tip kyrteng kum uta u Krishnendu Paul u la thoh da ka shithi sha u Chief Minister jong ka jylla Assam, Himanta Biswa Sarma, ba u Himanta Biswa Sarma u dei ban phah da ki NIA agent lane kata ka National Investigation Agency kum shi bynta ba kin leit check ba kitei kiei kiei baroh kiba la jia hangne hapoh jylla jong ngi, ïoh lehse kin lah ban dei ki kam jong ki terrorist lane ki kam jong ki kai khlaw kiba la don beit hangne hapoh jylla jong ngi, hynrei ym don ba bna pat ïa ka jingdon jong ki. Kumta kine ki dkhar napoh ka jylla Assam ka sa pynlong ïa ki ba kin nud ban tuklar kumne, namar ki tip ba ka jingdon jong ki seng bhalang katno ka ïada ïa ki paid Khasi jong ngi, bad ka long ruh ka jingma ïa ki dkhar kiba don hangne hapoh jylla jong ngi. Bad kumta une u MLA u sa rai ban phah da ka shithi bad u mut ruh ban pynkam kai khlaw syndon ïa kine ki dkhot lane kine ki seng bapher bapher hapoh jylla jong ngi, namar ba bunsien ki seng ki ïaleh na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi bad ïakhun pyrshah ruh ïa ki mynder kiba wan rung be-aiñ hapoh jylla Meghalaya jong ngi.